Manang Pynshai susu syaki paidbah halor kajing koridor ba kajing rukam ko bakerki pan petrekam no ya kakasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill aja kapra balawan ra da kakasi Hills District Autonomous Council nakaliang ka Bhoirymbong Social Cultural Club hakajing yesnok tilangru The Ultimate Legend Biker Association lane ka tulba Eastern Zone kabala pelong ya program ban ajing syai syaki paidbah halor kaneka bill jongka KHADC kabala pelong ha Bhoirymbong Bhoi District hakane ka program ajing syai paidbah halor kakasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill aja kapra lawan ban simenta da ba HS sela Chief Executive Member KHADC kakong Agnes Karsono Assistant Secretary bat kakong Badariti lengdo nonglan Publicity Secretary jongka Sandur tipkur tipkha yang erngiu kun hnyau trap lane kasti uba Albinus lengdo MDC ka Umroi Constituency uba FM Maupnyang MDC Barim ka Umroi Constituency uba Paul Makodo Sodar Karat Kerdem bat ek program la penya doba Isnei Hing Presiden ka Tulba Eastern lembat kiwe-kiwe kiri urangba lengba kani ka program ajing syai kinong ilam joka sti ke bakon thup ka kong Karsono bar ka kong lengdo longlai kila Pynshai halor kanong rem bakiyang ban ajing kersan ya kani ka bil ka balong ka bakong san ya ka jai menriu khasi kamtam halor ka Shongkha songman khleh da ki kintei ba long kemi khasi ka balawan ra ya sibun kijingma namata ka jinglong jingman jong ka jai menriu hi bar kawai nakaliang uba FM Maupnyang MDC Barim ka Umroi Constituency ulapan jur halor ka jingma jong kari ba ka jai menriu khasi ritpat ka badon takumba khan riu lak EA balada ka Shongkha songman khleh ka jana kapor hapring kilong kemi meni kentei khasi ka ba ka jai menriu hi ka khen ba nyokor ka kentei kani ka nyalam ka jai menriu ka jing sniu ka ba matam hakaba ulaban rapru bakum ka jai menriu hi ka de ban kersan ya kani ka bil jong ka KHADC ka bala pelong penman haka arpsan tarik unaitung arja kapra nakaliang kiwi-kiwi part kinong keren hakane ka sngi kila khot ban weri ki para long kumi khasi ke badon ya ka snam khasi paka lada kidon shisha ka jing sungkhia ya ka jai menriu baki dei ban yusnok tilang bat kane ka bil ka ban long shisha kum kasti ka ban yada ya ka jai menriu na ka jing jot ka bakrau nama kata ka jai menriu ni kalau ka jai kerpang kau kerpang anu kata ngilong hakano ka jilong kerpang nyar ha ka pertai barin syam ba man ajat syaka kentai kata adik jilong kerpang lagi ni lada ajat syau cenderang dalam gumlo lada ajat sekentai dalam gumlo kita di Bombay di India South Polak habalatif bala bisar dan Shongkha Assam dan menghakani South Polak kita di Brio di Bombay di India Assam dalam bersenda bat ketika Meghalaya kejongi lalaki South Polak kemudian Bangladesh kinwan syakari kejongi ni kemudian tangkal lai bat kanriulat kay kebanja bat kay kene kebanja kay bener jadi lokli kene kene dikeli yang apa jadi ilong bagi pat hadu kata-kata paidbah ka khana ka param jong ga jai bener khasi ke jongi nidon kata ke jikin ksiar haulum sopet kuneng nia kium nia hiar hana kata ke por kakum ka khana Henry ni pat ni Pynshai kan ni da ka bangi ong bangi dan ke jede ka bajan ma bat ublai ayat jong ka sedam ka kendai spa kena punyau takut hausi mentapa lapteng pat daun noyalam jongi na ka principal act 1997 haka section 3D lada makla ina tadi haka section D tadi kata ka bakran bante lakam ya ke jag benriu jeni kamta ya ke kentai bakam le ban Shongkha bat wepa jag benriu bom le jak kasi balai nama baka kentai kasi jongi ma ju bermau na me ketuka tajiruai jong baksun kabong sebab berwarai sebab dulir ma kato ka de jiruai kabalapan sebab Pynshai ba ki babun ki long kami kasi jongi ki hapo ka jipnya jong long pa wade kelaja bagi UI pada kisnan kum kejat penriu nak kawai kapateng syakawai kapateng ila syak penyon haki bor bawana syabah ngakwa ban pen ken mai pina do kapor bau doli ulawan akan ke jela ka jongi ulawan akan ke ri ka be ke jongi ulawan ban pen kala khompong ke riti ke dusur ke jongi ulawan ban pen kala khompong ke kom perkhat perganjong khasi la ayangi ke district council bakan yadan ye ki hok long trai ke jongi ye riti ke dusur ngimla banlen ye ke jisha bakan district council kalau feel na kapor panla ban chnai kita ki an bakin yada yang kan gajat dan riu rit pat ke jongi kepadon lagi jong kriti ke dusun pembangkit
duduk pengingi lah yo bani snow baka sarkar India bala penrung ingi baka India na duduk bagi ladan baka India lagi dan ki an ki baka hela ki baka lashna bagi kini ki hak long trai ke jongi baka te sarkar India ang te kan nang snow tru lanu ya ke jinglong kerpang jongi ke jaj penri ke jongi namar kata na ko por yu iya ki an ke baka sarkar India lashna ka kta ya ki hak long trai ke riti ke dus ke jongi rego mangala ong mene la ai ke district council bakan dan hang te bakan shong bakan te bakan penne bakan Pynshai ya ke riti ke dus ke jongi bakan ni ke kenti ke pemerintah ngasno komen mengiyo yung CM kumba shela baka council ke jong u bagila yu i bak tak tu bakin ong labiang ya ke jing syanyon jongi kum ke jai penriu ya ke jing syak muslia ya ke riti ke dus ke jongi ke ba unyiu kong labo nadu hendai kulong kuma para ringin day ban klet baka ni ke jai penriu ke jongi da ke jing sa jong gilong shwa ke jongi gila dani ka takar kom perkhat perdan hakaba ya ka kenthai la pen khamti ya ke jai ka khong bai ka kendau ka siap ringkat urang ba ubalong sutnya uban ya kitlem uban ya balang ya ka kur ke jai baru ki jing haka ka shikam tin hasi baka jing ma ka bami na ka ngemla ban len ya kata lada kam don ka jing ma lada kam don kata ka ka basniu ya ka jai ben rio ngam ngen bai ba shalla in pen mi ya kini ka an hon kini ka an nong song snong bin kini ka an kam di ka ba thammai henrai ka dei ka bla de don lupa ka dei ka barem henrai la shupen thammai ya ka kajing pen thammai ka long ka ba don ya ka nong rem ha ka ba ong balada ka nu ka kinthai khasi ka ba poi Shongkha ba du khla kan ha ban kala la ni kan ha ban do no ya ka jinglong khasi ka ban do no ya kita ki jimen toy ki ba ka kinthai khasi ka yo ngange le si bon na preng jong pi vitem kai kita ki jimen toy ki ba kom ka jai pen reu ni yo ka wei ka dei ka sero trai kata ka jing itu yang ni kom ki reu lom ban ha ban ni don ya ka ni ka jing itu kerpang kom ki reu lom ni don si boni ki jing men toy la kalian ke pulih putih la kalian ke yo kam yo jam la ka siu khajna kini akan ki jing men toy ki ban yo ki bala kring pemban ya ke jing mat ka ba arsap jong khlajat ya ka ban Shongkha ba ka kinthai khasi balai namar ba ha ka jai penriu jongi ki khasi ngilong ki jai penriu ki ba kerpang ado kata ha ka ba ka kinthai khasi ka long ka nong yo pateng kanong yo pateng ya ka kor ka jaj kanong yo pateng ya ka khendau ka siap ba ya ka spa ka phau ba ha bau khla jaj ha lawan ban Bhoi song ha ka ni ka jala ka jongi ha ka ni ka ribi jongi uyo i ka ta ka jinglong ka ba kerpang jongi ba kalong ka ba sok than yo u ban yo ben talam ikda ki jing men toy daga ba Shongkha ba ka kinthai khasi